Sa ha ka Salm 34 dkhot 18 la ong ba, U Blei u jan sha kito kiba la pait dohnud, bad u pynim ïa kiba la duh jingkyrmen. To ngin ïa duwai lang. Ko Pa bakhuid uba ha bneng, nga wan ha khmat jong me mynta da ka dohnud kaba tlot bad kaba sngewduh jingkyrmen. Nga sngewthuh Kynrad ba bunsien ka mynsiem jong nga ka la mong, ka la dap da ki jingsngewsih, ki jingkhuslai bad ki jingmut jingpyrkhat ki la pynlong ïa nga ban duh jingkyrmen. Hynrei mynta nga wan sha me, ym dei da ka bor jong nga hi, hynrei da ka jingngeit ba me long U Blei uba sngewthuh lut ïa ka dohnud jong nga. Kynrad, me tip lut ïa baroh kaba nga la ïaid lyngba. Wat ïa kito ki bynta kiba nga sheptieng ban ïathuh ïano ïano ruh. Mynta nga kyrpad ïa me ko Blei, to wan ban ktah ïa ka mynsiem jong nga. Kynrad Jisu, to pynjem ïa ka dohnud jong nga kaba la mong. To weng noh ïa ka jingkit kaba khia na nga. Ki jingeh jong ka jingim ki la wan bunsien, bad bunsien nga sngew kumba ngam lah shuh ban ïaid shakhmat. Hynrei Kynrad, nga tip ba ha me ngi don ka jingkyrmen. To pynim biang ïa ka mynsiem jong nga. To pynphai biang ïa ka jingsuk ha ka dohnud jong nga. Ko Blei, haba ki jingmut jingpyrkhat ki wan ban pynkhuslai ïa nga, to hikai ïa nga ban shaniah ha me. Haba ka jingsheptieng ka wan ban synshar ïa ka mynsiem jong nga, to pynkynmaw ïa nga ba me don ryngkat lem bad nga. Me long ka jingshai ha ka jingdum jong nga. Me long ka jingsuk ha ka jingsheptieng jong nga. Kynrad, to pynkhuid ïa ka dohnud jong nga. To weng noh ïa ki jingsngewsih kiba pynkthang ïa ka mynsiem jong nga. To pynkoit ïa ki jingmong ha ka dohnud jong nga. To ai ha nga ka bor ban map ïa kito kiba pynmong ïa ka mynsiem jong nga. To pyllait ïa nga na ki jingsngewrem. To pyllait ïa nga na ki jingthmu basniew. Namar nga kwah ban im ha ka jingim ba laitluid, ka jinglaitluid kaba wan tang na me hi ko Blei. Ko Jisu ba ïeit, to pyndap ïa ka mynsiem jong nga da ka jingsuk jong me. Ym dei tang ka jingsuk kaba ka pyrthei ka ai, hynrei ka jingsuk kaba neh junom. To pynlong ïa nga ban sngewthuh ba ngam long marwei, hynrei ban sngewthuh ba me don ryngkat bad nga ha man la ka por. Kynrad, to ai ha nga ka bor ba thymmai. To pynim biang ïa ka mynsiem jong nga. To ai ïa nga ka jingkyrmen. To ai ïa nga ka jingkyrmen ha ka por ba nga sngewthylli. To ai ha nga ka jingsngewskhem ha ka por ba nga sngewtlot. Nga aiti lut ïa baroh ha me mynta, ïa ki jingsngewsih jong nga, ïa ki jingkhuslai jong nga, bad wat ïa ki jingartatien jong nga ruh. Nga ngeit ba me sngap bad me ïohsngew ïa nga Kynrad, wat lada ngam ïohi mynta. Nga ngeit ba me leh ïa kiei kiei na ka bynta ka jingbha jong nga, bad ha ka por ba me hi me la buh, men sa pyni ïa ka jingjop ha ka jingim jong nga. Ko Kpa, to hikai ïa nga ban shaniah tang ha me barabor. Ym da ka jingsngewthuh jong nga marwei, hynrei da ka jingïeit kaba me don ïa nga. To ai ïa nga ka mynsiem kaba shaniah skhem tang ha me hi, khnang ba ngan lait na ki jingshah pynkhih da ki jingeh jong ka jingim jong nga. Kynrad Jisu, nga ai khublei ïa me na ka bynta ka jingïeit jong me kaba khlem pud. Wat ha ki por ba nga sngewtlot tam, ka jingïeit jong me ïa nga kam duna. Wat ha ki por ba nga sngew kumba nga la duh lut ïa kiei kiei kiba ai jingkyrmen ïa nga, me don ryngkat bad nga. Mynta nga pdiang ïa ka jingpynim kaba thymmai na me. Nga pdiang ïa ka jingsuk jong me. Nga pdiang ïa ka jingkyrmen jong me. Bad nga ngeit ba naduh mynta ka mynsiem jong nga kan long kaba thymmai. Ko Blei, to ïalam ïa nga ha ka lynti kaba dei. To pynshai ïa ka jingim jong nga da ka jingshai jong me. To pynlong ïa nga ban long ka sakhi jong ka jingbha jong me, bad ban sam ïa kata ka jingïeit jong me sha kiwei ruh. Khublei shibun ko Pa, ba me la ïohsngew ïa ki jingduwai jong nga. Nga shaniah ha me, nga ïeit ïa me, bad nga ai lut ïa ka mynsiem jong nga ha me. Ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist nga duwai. Amen. Sngewbha ban like bad share ruh khnang ba kiwei kin ïoh ban duwai lang bad ngi hangne. Bad wat klet ban subscribe. To ngin ïai duwai lang man ka sngi bad ïai jan sha U Blei. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi.